mynta ka nohphai sngi ha ka por 1 baje na ka liang ki nongïalam jong ka HYC ha ryngkat lang bad ki dkhot ki shipai na ki circle ki unit bapher bapher ki la ïoh ban ïalum lang ban buh ka jingduwai kyrpang na ka bynta ka jaitbynriew. Ha kaba ha kajuh ka por ka don ka jingïakynduh lang hapdeng u Amit Shah bad ki nongïalam jong ka CoMSO. Jingtip lyngba na ki briew jong ka sorkar. Ki dkhot jong ka seng na kylleng ka Bri u Hynñiewtrep kiba la lah ban ïa poi lang ha kane ka jaka, ka office jong ka seng. Bad nga ai khublei kyrpang ruh ïa kito ki dkhot kiba la sahkut shiteng lynti na ka daw jong ka jingshah bat noh ha ki bor jong ka aiñ, ïa kaba kim lah shuh ban poi shane. Kaei kaba nga kwah ban pynshai ha khmat jong phi ha kane ka por ka long ba myn ha kine ki ar sngi lai sngi ngi la ïadon ka jingmut jingpyrkhat ba kum ka seng hi ka dei ban ïoh ïa ka lad ban ïakynduh ïa u Home Minister jong ka sorkar India haba wan ïuh kjat sha kane ka jylla ka jong ngi. Ka daw ka long ba ngin pynsngew ïa ki jingdawa jong ka jaitbynriew, jingdonkam kiba ka jaitbynriew ka donkam kum ka ILP, kum ïa ka ban kyntiew noh ïa ka ktien Khasi bad ban ithuh noh ha ka 98 jong ka Constitution jong ka ri India, ïa ki boundary dispute kiba ngi don bad ki jylla bad marjan bad kumjuh ruh ïa ka Sixth Schedule ban pynbha ban pynjanai ïa ka. Te myn ha kine ki sngi ngi la pyrkhat ba ngim tip la ngin ïoh ban ïakynduh ïa une u heh sorkar ne ngim ïoh. Hynrei kaei kaba ngi la rai, ngi la pyrkhat ka long ba baroh khoit ki dkhot jong ka seng, ki paidbah kiba kyrshan ïa ka seng ruh kin sngewbha ban long ba la kloi ban wan hangne sor Shillong. Khamtam eh ba lada mih kano kano ka jingkyntait na ka liang jong ki. Ïa mynta hi kaei kaba nga kwah ban ong ha khmat jong phi ka long ba ngin ap kaei ba ki nongïalam jong ka jaitbynriew ki leit ban ïakren hangtei, aïu kan mih ngim tip. Hynrei ngin ap ïa kaei kaba ki kin sa batai ïa ngi. Bad kham jam eh ruh ngin ap ruh ïa kaei kaba ka sorkar, ki heh sorkar, ki minister kin ïakren bad ki hangtei. Te na ka liang jong ka seng nga kyrpad ïa phi ba phin long kaba ïaishah, ba phin sngewthuh namar ba kam dei ban mih kano kano ka jinghuri hura katba dang don ka jingïakren. Hynrei ngi ngeit skhem bad ngin shaniah ha U Trai bun nongbuh nongthaw. Namar ba kumba long hi ka seng ka ngeit ïa u ba u dei u kapten, u nongïalam jong ka jaitbynriew. Jong ngi ruh ha kano ka por bad kaei ba ngi kwah ban ong ha kane ka por ba katba ngi dang ïashong lang, katba ngi dang ïa ap, kaei ka rai kaban mih nangtei ngim tip la kan long ka rai kaban bha ïa ngi ne ka rai kaban long pyrshah ïa kaei ba ngi kwah. Hynrei to ngin long kiba la pynkhreh ha lade ban leit shuwa sha U Trai nongbuh nongthaw ban buh ti ïa kine ki mat jingdawa ha khmat jong u, ban pynsngew, ban pynsngap ruh, ban pynsngewthuh. Bad khamtam eh ban pynum ïa ki dohnud maw jong ki myntri kiba wan sha kane ka jaka ba kin sngewthuh ïa ka jingeh ka jong ngi kum ka jaitbynriew hi baroh kawei. Bad ha kane ka por kumba ngi la rai lang ha kane ka meeting kaba lyngkot mynne, ngin pynlong da ka jingduwai kaba kyrpang. Katba ki nongïalam jong ka jaitbynriew ki dang ïakren, ngi hangne ngin pynlong da ka jingduwai kaba kyrpang na bynta kane ka kam. Te ngan kyrpad ïa u samla Marcos Marthong ban ïalam ïa ngi ha ka jingduwai. Bad kumjuh ruh ba ngi baroh lang ngin duwai lang, kam pher lada ngi don ha kano kano ka jingngeit. Hynrei to ngin phai sha u nongbuh nongthaw ban buh ti ïa kane ka kam ka jong ngi mynta. Ban ïalam jingduwai President ba rangbah duh jong ka seng, i la ïoh ban ïa message kyrpang bad nga. Kawei ka long ban ïoh ban ïa buh jingduwai ryntih kum ki dkhot jong ka HYC, ki dkhot jong ka jaitbynriew baroh, namar ba kumba ngi tip ngi ki bor briew ngim lah, hynrei ha ka bor ka jong U Blei ngi ngeit ka long kaba lah. Ngin buh ka jingduwai iwei pa iwei mynta ba don hangne. U Blei un pynkup bor ïa ki nongïalam jong ngi, naduh ki nongïalam jong ka state bad kumjuh ki nongïalam jong ki seng bhalang bapher bapher. To ngin pyndem lang ka jingduwai. Trai babha, ngi ainguh ïa me sa shisien pat ha kane ka por jong kane ka khyllipmat. Me la ri, me la kdup, me la kynshew ïa ngi lang bha da ka bynta ba ngin ap ïa ka jingïakren bad u Myntri Sor, ki nongïalam jong ngi, ki nongïalam jong ka jylla, ki nongïalam jong ki seng bhalang bapher bapher, ki lah ban ïakynduh ïa une u Myntri na ka bynta ban ïakren ïa ki aiñ ïada ri. Pynkup me da ka bor ka jong me ba ha ka jinglong briew ngi ngeit skhem ngim lah, hynrei ka bor ka jong me ngi ngeit skhem ba ngin ïoh ïa kine ki aiñ ïada ri. Ai ba ka dohnud maw jong ka jylla jong ngi na ka bynta ban ïoh ïa ki aiñ ri. Pynkup me da ka bor ka jong me ki paid nongshong shnong jong ka ri bad ka jaitbynriew. Kin ïa mih shakhmat ban ai ka jingkyrshan ba pura halor kine ki mat ïada ri. Kyrkhu me kyrpang ïa ki sngi bad ki por kiba dang sah, ki kynta ki jingïakren ai ban long ki kynta kiba jop. Khublei shibun Bah Rhem Saibon ba long Vice President ïa kito ki kyntien kiba la ïohsngew na ka shyntur jong phi ha ïa kane ka sngi. Nga shu kwah ban ban biang ba kane ka dei ka sngi ïa phi ba la wan na kylleng ki jaka jong ka Bri Hynñiewtrep. Nga ai khublei kyrpang ruh ïa kito ki shipai ki jong ngi kiba shah khang lynti noh ha ki lynti shuwa ban poi hapoh Shillong. Ki don kiba la thmu ban wan hapoh West Khasi Hills la shah block, kiba wan napoh Ri Bhoi la shah block, kiba wan napoh Jaintia la shah block. Hynrei nga ngeit skhem ba ka mynsiem ïakhun, ka mynsiem ïaleh ka nang rung, ka nang pynrhem ha phi ha nga uwei pa uwei u dkhot jong ka HYC. Te hashwa ba ngan pynkut ngin ïa pyrta ïa ka slogan jong ka seng. Tur shaphrang! Tur shaphrang! Sipai ka ri! Im slem! HYC! Im slem! HYC! We want ILP! We want ILP! Amit Shah, we want ILP! Amit Shah, we want ILP! Amit Shah, we want ILP! Ïa ri la jong! Ïa ri la jong! Ïa ri la jong! We want ILP! We want ILP! We want ILP! Ïa ri la jong! ILP haban da ïoh! Haban da ïoh, haban da ïoh. ILP haban da ïoh! Haban da ïoh, haban da ïoh. ILP haban da ïoh! Haban da ïoh, haban da ïoh. Tur shaphrang! Tur shaphrang! Im slem! Im slem! Khublei shibun. Shi hajar nguh ka jingkynduh lang ha kane ka por. Sha kaba kut.